Ka jingpule na kitab Genesis, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 7 haduh 9, ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 7. U Trai U Blei u la thaw ïa u briew na u pumpum, bad na ka khyndew, bad u la pyrsad ïa ki thliew khmut jong u ïa ka jingpyrsad ka jingim. Bad u briew u la kylla long u jingthaw ba im. Te U Trai U Blei u la buh ïa kawei ka kper ha Eden shaphang mihngi, bad u la buh hangta ïa u briew ïa uba la thaw. Bad na ka khyndew U Trai U Blei u la pynmih ïa u kynja dieng baroh ba itynnad ban peit bad uba bha ban bam, bad ïa u dieng ka jingim ruh hapdeng jong ka kper, bad ïa u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Te u bseiñ u la long ba sianti tam na ki mrad baroh kiba U Trai U Blei u la thaw. Bad u la ong ha ka kynthei, Hato U Blei u la ong, phim dei ban bam na uno uno u dieng ha ka kper? Kata ka kynthei ka la jubab ïa u bseiñ, Ngi lah ban bam ïa u soh jong ki dieng kiba ha ka kper. Hynrei U Blei u la ong, phim dei ban bam ïa u soh jong u dieng uba don hapdeng ka kper. Phim dei wat ban ktah ïa u ïoh phi ïap. Hynrei u bseiñ u la ong ha ka kynthei, Phin ym ïap, naba U Blei u tip ba lada phi bam ïa u, yn sa pynpeit ïa ki khmat jong phi, bad phin sa long kum U Blei. Hangta phin sa tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Kumta, haba kata ka kynthei ka la ïohi ba uta u dieng u la long ba bha ban bam, ba u la pynsngewbha ïa ki khmat, bad ba dei ban angnud ïa uta u dieng khnang ban pynstad ïa lade, ka la kheit ïa u soh jong u bad ka la bam. Ka la ai ruh khyndiat ha u tnga jong ka, bad u ruh u la bam. Mar kumta, ïa ki khmat jong ki baroh arngut la pynpeit, bad ki la sngewthuh ba ki long kiba lyngkhuid. Te ki la suh lang ïa ki sla dieng dymbur ban pynlong jingpieng na ka bynta ïa lade. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 51. To isynei ko Trai, namar ngi la leh pop. To isynei ïa nga, A Blei, katkum ka jingïeit ba isynei jong me, katkum ka jingsbun bakhraw jong me. To pyndam noh ïa ki jingleh palat jong nga. To sait phar ïa nga na ka jingbymman jong nga. To pynkhuid ïa nga na ka pop jong nga. To isynei ko Trai, namar ngi la leh pop. Ki jingleh palat jong nga shisha nga tip ïa ki. Ka pop jong nga ka ïai don tyngkreng ha khmat jong nga. Pyrshah ïa me, ïa me marwei nga la leh pop. Ïa kaei kaba sniew ha khmat jong me nga la leh. To isynei ko Trai, namar ngi la leh pop. To thaw ka dohnud kaba khuid ïa nga, A Blei. Pynthymmai ka mynsiem ba ïaineh hapoh jong nga. Wat beh noh ïa nga na khmat jong me. Wat weng noh na nga ïa u Mynsiem Bakhuid jong me. To isynei ko Trai, namar ngi la leh pop. To ai biang ha nga ïa ka jingkmen ka jingpynim jong me. Pynneh ha nga ïa ka mynsiem ba jynsur. A Trai, to plie ïa ki rmiang shyntur jong nga, bad ka shyntur jong nga kan pynbna ïa ka jingïaroh ïa me. To isynei ko Trai, namar ngi la leh pop. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong ba 5, ka dkhot 12 haduh 19. Ko para, kumba ka pop ka la rung ha ka pyrthei da uwei u briew, bad ka jingïap pat da ka pop. Te kumta ruh ka jingïap ka la wan hap ha ki briew baroh phar, namar baroh ki briew ki la leh pop. Da shisha ka pop ka la don ha ka pyrthei hashwa ban ai ïa ka aiñ. Hynrei ym shym la ñiew ïa ka pop haba ym don ka aiñ. Pynban ka jingïap ka la synshar naduh u Adam bad u Moses, wat halor kito ruh kiba ki pop jong ki kim long kum ka jingpynkheiñ aiñ u Adam, ba la long ka dur jong uta uban sa wan. Hynrei ka jingai sbun kam long kum ka jingleh palat. Namar lada bun ki la ïap da ka jingleh palat jong uwei u briew, Katno lei lei ka jingaiei U Blei bad ka jingai sbun ha ka jingaiei jong uta uwei u briew. U Jisu Khrist ka la shlei kyrhai na ka bynta kiba bun, bad kata ka jingai sbun kam long kum ka jingtrei jong ka pop uta uwei u briew. Namar ka jingbishar kaba bud hadien kawei ka jingleh palat ka la wanrah ïa ka jingpynrem. Hynrei ka jingai sbun kaba bud hadien bun ka jingleh palat ka wanrah ïa ka jingpynksan. Namar lada na ka jingleh palat jong uwei u briew ka jingïap ka la synshar da uta uwei u briew, katno lei lei kito kiba ïoh pdiang ïa ka jingpahuh ka jingaiei bad ka jingai sbun jong ka hok kin synshar ha ka jingim da uta uwei u briew, U Jisu Khrist. Te kumba ka jingleh palat jong uwei u briew ka la ïalam sha ka jingpynrem ïa ki briew baroh, kumta ka kam bahok uwei u briew kan ïalam sha ka jingmap bad ka jingim ïa ki briew baroh. Kumba da ka jingbymkohnguh jong uwei u briew ïa bun bah ki pynman nongpop, kumta da ka jingkohnguh jong uwei u briew ïa bun bah yn sa pynman riewhok. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. Ha kata ka por, ïa U Jisu la ïalam da U Mynsiem sha ri kynjah, ban ym pynshoi da u ksuid. Ba la shah jingit 40 sngi bad 40 miet, bad hadien kata u la thngan. Te u nongpynshoi u la wan bad u la ong ha u, lada me long u Khun U Blei, to hukum ïa kine ki maw ba kin kylla kpu. Hynrei u la phai ktien, la thoh, ym tang da u kpu hi u briew un im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur U Blei. Nangta u ksuid la rah ïa u sha ka nongbah bakhuid, bad u la pynïeng ïa u ha kliar jong ka templ, bad u la ong ha u, lada me long u Khun U Blei, to pynnoh ïa lade, naba la thoh, yn ai hukum ha ki angel ban sumar ïa me, bad la ki kti kin rah ïa me, ïoh kumno re kumno me jynthut la ka kjat ha u maw. U Jisu u la ong ha u, la thoh ruh, men ym tynjuh ïa U Trai U Blei jong me. Sa shisien pat u ksuid u la rah ïa u sha u lum ba kynjang shibun, bad u la pyni ha u ïa ka hima baroh jong ka pyrthei bad ka jingkhraw jong ki, bad u la ong ha u, ïa kine baroh ngan ai ha me, lada men dem ngon bad mane ïa nga. Nangta U Jisu u la ong ha u, khie noh, ko Soitan, naba la thoh, men mane ïa U Trai U Blei jong me, bad tang ïa u hi men shakri. Kumta u ksuid u la ïehnoh ïa u, bad ha khmih ki angel ki la wan bad ki la shakri ïa u. Ka Gospel jong U Trai.